Kajingai bat kajingiat ba kajong U Blei u Jesus Christ shapi hagni gestab. Ya jingpuson na ktien kajong Blei. Inya puli na kitab Sam kal nongga bashispa khat rio kadkhot ka bapra. Ktien ka baong na ba me la pelat ya mensim jonga na jingiap. Ya khmat jonga na ki umat bad ya kejat jonga na batersiang. Ktien ka jong Blei ka penkan mau yangi hagni gestab. Bo Blei udah mauken uba pelat yangi. Udah mauken uba yaine berubam ju eno yangi. Kajing yaine ka jong Blei kalong shaki bam jukut. Pat kalong ru ka bakrau. Pat hagni ka khot ni i. Bo Blei ulang mauken uba pelat ya ka mensim jengi. Naga jingiap ka mensim naga jingiap kan ma ba ktien ka jong Blei ka ong bo syaitan udan ya ka way ka mission kata kalong ban to ban lute ban penyap ban penjot and reu Jesus Christ udan ka way ka mission ban ai ka jingiam ka bakrhai ta shisha syaitan ula penyap ya ka bon ki mensen ka bakodor Henry kita ki bapai sho Blei leng bau Jesus Christ ki yo ken ya ka jingpenem bat ki lat na ka jingiap om tang na ka jingiap ka babam jukut Henry wat ka jingiap ka bampat dei por ha ka ni ka perthai tien ka jong Blei ka ong bu Blei ulong ma u ken ba pelat ka mensiam na ka jingiap ha ka ni ka sngi na kwa ba fintep bu Blei ulong rengkat batpi un pelat ya pina ka jingiap wanum sheptieng ya ka jingiap namar ka jingem ka jong pi ka na ka ti ka jong Blei baru Blei un pelat kumba ula kular namar ulong ken ubayai ne hoi om tang na ka jingiap ya ki khmat jong yiru na ki umat ka bamut bu Blei un weng ya ka jing sngosi ka ba shipor ka bangi ya lenti ha ka jingem U Blei weng ya ka jing thang ka jing mong ha ka jing em ka jingi ka bawan shipor ha ka jing em ka jingi na ka benta ka jing bha ka jingi lingba ka jing tenjo ha ka jing em bat na ki jing thu ka jong syaitan utra an pelat yangi na kita ki umat jing sngosi baro pat kum joru ya ki kejat na ki jingma ki kejat na ka batersiang ha ka jingai lenti syaitan ujuriam ya ki khon ke jong Blei ha ki no ki rukom kala ban long ha ka jing syukor jong ka khmat kala ban long ha ka jing syukor jong ka ni ka perthai kala ban long ha ka jing syukor jong ka do Henry syaitan upersang ya ka ban riam ya ka jingem ka jangi ki khon ka jong Blei haman la ka khlemat haman la ka sngi Henry pimdan kam ban sheptieng nama U Blei hi unya da na ka jing sentut na Blei nya da ngi na ka jing phaidien Blei nya da ngi na ka jing ma ka bakrau ka syaitan ubu ha khmat jangi ha ka bangi ngem tep bat ngi ngem poi perkhat tang ka way kalong ni ai no U Blei pag ktien ka jong Blei kalong ka jing shai ha ka jing dum U Blei ka jing don rengkat ka ju kalong ka jing ja thai pat ka jing shngan pat ka jing kerman na ka benta ka jing em ka jangi ha ka ni ka sngi togin pusan ni ki lai tliki ki balat ho ha ka ni ka ktien ka jong Blei ta kalong U Blei ba pelat ya ka mensim na ka jingiap U Blei banyat no ki khmat skosi banyat no ki umat boweng no ya ka jing skosi nangi baru Blei ru pelat ngi na ka jing sentut ha ka jing ya lenti parngai scam ha ka ni ka sngi ka bamenta lengba ka ni ka kular ka jong Blei pila ken ban le kemen pila ken ya ka ban sngo shngai U Blei onam eno ip kumba ula kular itu Blei ka jing su no rengkat bat pi ha ka ni ka sngi paro ka way berwarnum klet
pleu e je pi kumba pilong. Amen.